te hi surok. Te ruh mynta ba dap tangka, ba pisa tangka. Ha luti muja khynlut khynraw ta da la lip saw. Rong la ta hi ki ha ki ha ha chat u dar kan. Ha ka jingpyrshang jong u Bah H D Wellston, Senior Columnist ryngkat bad ka team jong ki nongpathai khubor ban leit wad ïa ki kaitor ba dang sah syllai remnants jong ka Ri Khasi ha ka sngi Balang 16 tarik Ïaïong 2025, ki la hiar biang sha Them Ri Bhoi ban leit ïakynduh sa uwei pat u kaitor uba ka pyrthei kam da bana than shaphang ka nam bad ki kam jong u, bad uta u dei u Bah Marcus D Rynshon, 76 snem ka kyrtan, na ka shnong Umkon, Raid Nongtluh, ka shnong kaba jngai kumba 22 kilometer mihngi na Nongpoh, kaba hap ban ïaid lyngba ka shnong Diwan Umden. Dei hangne ba ka Them Ri Bhoi ka dei kawei ka thaiñ kaba dang don bun sa tap ka spah tynrai ba la buhrieh da ki longshuwa manshuwa, la ha ka rwai ka siaw, ka put ka tem, lyngba ki sur tynrai ba nylla kiba la sdang ban jah rngai ha kane ka juk kam. U Bah M T Rynshon u don tang arngut shipara bad u dei u khun ba khatduh jong i Bah Shamuin Malai bad Kong D Rynshon ba la khlad noh. U Bah Marcus u dei u briew uba trei shitom bad uba im ha ka bylla bylliam bad ka trei lyngkha. U dei uba i rai tong ban peit namar hadien ba la duh ïa la ki kmie ki kpa, u la duh ruh sa ïa ka kmie ki khun. Ha ka jingim rai tong jong u, u Bah M T Rynshon u ïathuh ba dei ha ka sitar jong u ba u shem jingtngen lyngba ki sur jong ka. Kawei kaba kham kyrpang shaphang jong u ka long ba u dei u nongtem sitar uba stad bad uba don ka sap ka phong ba kyrpang. Mynmiet ha la i trep harud dpei, u Bah Marcus u sei la ka sitar ban rwai bad ban bsiat ïa ki ksai rupa kiba pynmih ïa ki sur myllung ba thiang na ka. Ka jingrwai kaba u kham ïeit eh ban tem ka long ka pharshi shaphang ka soh lyngngem bad u sim rynñiaw. Soh la ngem ko dei ba bha briew, u sim rynñiaw ba phet ha khlaw. Hu hu, wat ïam ai un shet kam pher shisien ka su. Bah M T Rynshon um da dei eh u briew uba paw khmat namar u kham jied ban long marwei bad ka mariang bad u kham sngewtynnat ban long jar jar ban im sha ka kyndong. Dei namar kata ka daw u shait khot ïa lade kum u khun khatduh jong ka mariang. Bad u sngewtynnat ban ong, wat bishar naba yn bishar ïa phi. La thoh ruh ïa kitei ki kyntien ha ka sitar jong u. Ka long kaba shisha katba ka pyrthei ka dang tyneng ban beh ïa ki rongphong jong ka juk, kata ka la nangduh nangduh ïa ki par ksiar ki par rupa jong ka mynnor. Dei namar kata ka daw u Bah H T Wellston kum uwei na ki nongthoh u la pyrshang ban leit wad bad lum thup ïa ki riewrim ba don sap kum ki jong u Bah M T Rynshon bad kiwei khnang ban ïoh ban tyngkai ha ka trop u longshuwa. Na ka bynta ki pateng jong ka jaitbynriew Khasi Pnar lehse kan long tang ka jingbabe dier por ba ki longdien kin ïohi bad tip shaphang ka sap ka phong bad ki tiar tem tiar put jong ki longshuwa tang ha ki kynja museum ne ki ïing sat buh jingkynmaw haba pyrshang ban tih bniah u Bah M T Rynshon u sngewtynnat bha ban rwai shaphang ka soh lyngngem namar ba ka dei ka pharshi jong u barim bajah kaba dang treikam wat haduh kane ka juk. Ka dei ka pharshi shaphang ka shongkha shongman ba ngim dei ban kynrup kulmar ne noh riat kynsan ïa la ka jingim khamtam ha bam ïahap kyrdan, ha ka ïoh ka kot bad ka longbriew manbriew, ha ki arliang mamla, lada wan na ka longïing longsem ba duk lei khlem pep ka jingshah ñiewbeiñ kan jia hadien habud. Katei ka pharshi, ka soh lyngem, ka hap ban ïam pangnud bad ban phet noh bak sha ki law bah law san, wat la ka ïeit thep mynsiem ïa u Sim Rynñiaw, u khun ba don ba em namar ma ka, ka dei ka khun ba duk ba raitong, lehse ka bym ïahap kyrdan bad u Rynñiaw ha ka shongkha shongman. Ka jied ban kohnguh ïa la ka kmie la jong bad ïa kaba tur jubor sha ka jingïeit ba pynap liew lep ïa ka. U Bah MT u rwai ruh shaphang ka surok naduh Ïewnongpoh shaduh Mawhati, kaba long da ki phew snem shuwa ba ka Kong Binta Syiem kan shong shah thngan ha Secretariat. U Bah MT Rynshon um tang ba u dei uwei na ki kaitor uba dang pynneh pynsah ïa ki mat ti, uba rim ba jah, hynrei hadien ba u la kyntip bad u la ïoh jingtip ba u dei ruh u kobiraj ne u nongai dawai kynbat, uba don ka sap ba kyrpang ban sumar ïa kiba pang ba shitom, khamtam ha kaba sumar ïa ki kynthei kiba don jingeh ha ka kha ka pun, ñiang sohpet bad kumta ter ter. U nongthoh u ïawer ruh ba kito kiba don mynsiem ba kin sngewbha ban leit ai jingïarap ïa kum kine ki briew ba don ka sap tynrai khnang ba kin lah ban pynneh pynsah ïa la ka dei ti. Hynrei khlem da pynslem, to ngin ïa sngap syndon aïu ba u Bah MT Rynshon u don ban ïathuh ïa ngi shaphang ka sap ka phong ba u don. Te sa shisien ha kane ka sngi kaba mynta, ryngkat bad ki paralok kiba nongpathai khubor. Te kum ka bynta ka jingwad ka jong ngi na ka bynta jong ki kaitor kiba ngam ha ki sur tynrai jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, sa shisien pat ha kane ka sngi ngi ïoh ban poi ha kane ka shnong ha Umkon, hajan jong ka shnong Diwon, Umden, ba ngin wad sa uwei pat u kaitor, u nongrwai, uba nang pynneh pynsah ïa ka jingrwai jong u barim bajah. Te ngi ïa wan nangne naduh na Nongpoh shaduh shane ka shnong kaba jngai kumba 22, 23 kilometer ei ei ha kane ka jaka, ba ngin ïoh ban ïakynduh ïa uwei u rangbah u dang pyndonkam bha ïa ka tiar tem tiar put ka jong u, jong u barim bajah, bad uba tbit bha ban tem ïa ka jingtem sitar. Bad kumne hi ngi la poi artat ha ka ïing ka jong u, te ale ngin ïa ïaid ba ngin ïoh ban ïakynduh markhmat bad une u rangbah, khnang ba ngin ïoh pat ban ïa interview, ban kylli jingkyntip na u, kaei ki jingshem, kaei ka sap ka talent kaba u don. Te hangne ha Umkon, ryngkat bad i nongthoh khubor, i reporter jong Mawphor bad ïa baroh ngi don hangne na ka bynta ban ai sha phi u paidbah ïa kane ka khubor ba ha kane ka them Ri Bhoi kaba ïar katne ki dang don bun syrtap ki briew kiba don ka sap ka phong ban pynim biang ïa ka sur tynrai jong u barim bajah. To ale ngin leit khlem da pynslem shuh ban ïakynduh ïa une u rangbah hangne ha Umkon, ka shnong Umkon. Ïa phi bah. Oi. Khublei shibun eh, ngi ainguh ïa U Blei ba ïalam ïa ngi ba ngi poi haduh kane ka shnong jong phi ha Umkon. Te phi ba kren ïa nga. Oh, hooid. Markylliang Sam. Hooid, hooid. Oh, to khublei. Khublei. To khublei. Ha kane ka por, ha kane ka por ha shuwa ba ngin ïa shaphrang. Shuwa ba ngin ïa shaphrang. Kata kaba dei. Khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew kan tip. Te phi lah ne em ban ïathuh ïa ngi ïa ka kyrteng jong phi? Te Marcus se, Marcus Rynshon. Marcus Rynshon. Jingshait khot lyngkot ïa phi MT Rynshon. Oh, nga ja heading te tu. Oh, ja heading. M, oh, M, MT. Oh, Marcus. M Marcus. T Te te Renson. Renson. Hooid, hooid, hooid. Te ngi sngewkmen shibun eh Bah Marcos ban ïoh ïakynduh ïa phi ha kane ka shnong jong phi. To. Phi don ha ka jingkoit jingkhiah. Ha. Te nangta phi lah ban ïathuh ïa ngi katno snem mynta ka rta phi la don? Nga la don 76. 76. Ha. Katno? 76. 76. To, to, to. Te ngi la sngewkmen shibun eh namar ka jingthmu jong ngi ka long ba ngin wad ïa ki briew ba don sap ba don phong, iba pynim ïa ka sur tynrai jong u barim bajah kum ma phi. Hangne ngi ïohi. Ha, phai. Ha. Oh. Ha. Hangne ngi ïohi ba phi bat ïa kane. Ha. Kane ka dei ka sitar, dei. Ha, sitar. Sitar. To. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi phi shna hi ïa kane ne kumno? Shna ma nga hi. Ha. Shna jingrai ma nga hi. La katno snem kane? 27 la poi. 27 snem. De. Namar ba la dei. Nga mut man ïap ryngkat bad kane. Kumta. Oh, de, ba sngewtynnat palat kata de phi. Te em kumta kein, kumba ngi ïoh lut jingtip ne. Ba phi dei u nongrwai bad u nongtem sitar ba pawnam jong kane ka thaiñ Ri Bhoi. Kumta. Hooid. To. Te mano ba hikai ïa phi nyngkong? Ïathuh lem ïa ngi khnang ba ki paidbah kin shai. Em, ym don jinghikai. Hooid. Shna bha nga jingrwai, shna nga jingtem. Hooid. Sa leh ba nga bun ka jingrwai. Kumta. Kawa, hapdeng ha kawa. Ïap leh ïap am. Ynda la wan ka shnong. Ïa, kit. Ïa, kane ini pagi. Ko khun nga ong, yn lei ba phin kwah. Ïoh un leh beiñ leh khoh. Namar ngi u long u khun u kwah. Ma ki te ka khun ba pop. Ma ki te ka khun ba pop. Hooid, dohnud jong nga hi ka pang. Hi ngam nang ban pyrkhat. I mei i pa jong phi i phi thang. Shong noh bad nga ryngkat. Hu hu hi ka ïam. Hu hu hi ka ut. Hu hu ka ïam pa dohnud. Namar u long u sim rynñiaw. Mat jong ka jaw. Ko Sohbangem, jingïeit ka jong nga ïa phi tang katto hi. Hynrei ko i to shah ïa nga. Ïa. Bah Marcos, khublei shibun eh ïa kane ka jingrwai kaba sngewmyllung haduh katta katta shaphang kane ka Sohlengem. To, khnang ba ki paidbah jong ngi kin tip, sngewbha ïathuh lem ïa ngi kaei ka pharshi ba don ha lyndet kane ka jingrwai ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kane ki pharshi ha. Hooid. Kane jaitbynriew jong ngi, kiba lamler suda, kiba bun jait, kiba rympong. Ha. Kane surok ïaid ka, ki kalimator ïaid ki, kane kaba shong ma pat ha nga phi la shah ki si, ha, haduh ki khun ki ksiew. Ha kane ka jingrwai phi la rwai mynta em shaphang ka shongkha shongman. Katkum ka khana jong ka Sohlengem. Ha, ha. Sim Rynñiaw. Te. Te ka khana ngi tip hangto ka long ba kam ïaryngkat dor ka kyrdan ka long briew man briew, ka longïing longsem jong ka Sohlengem bad u Rynñiaw. Dei. Namar u Rynñiaw u dei u khun u spah ba don ba em. Oh. To kaei ka pharshi kaba don ha ka jingïadei bad ki samla jong ngi ka shongkha shongman. Ha. Kane ka Sohlengem. Ha. Dei ka sim. Phi. Hooid, hooid. Nga ithuh biang kato ka sim kaba nga shim pharshi. Kaba ud hu hu sha khlaw. Ha, di. Ni sum nya kumno leh. U bia ka tnat ding. Kane ka Sohryngem. Nang to suwai kita phi. Te uni sun nya surwai ling cha kru ku dong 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 he. Te ni ka Sohryngem na kane ka kalang di khusanem. Te leh be direct namar uni u Sim Rynñiaw. Biang ka khana tang. Leit u shata. E ba, shino phi leit. La dei noh ki por kiba nga la shim kha shim man te. Ha liwat noh kano kaba ïahap jingmut. Te hata ke nga hap jingmut ïa phi. Lada hap jingmut phi ïa nga. Ong ni phi paiñ phi. To. Leit noh wut, wan wut. Katu ka kalang de ko sanem phi sutu. Kaba leit kyrkieh te katu. Ha, te nangta ka wan. La khang. Ong katu u Sim Rynñiaw. Kumno phi lah ban ïa shong kha. Bad u khon riewspah. Khon riewspah, kata ka dei pharshi de. To, la sup ïa. Sup, hoi. Te. Antin. Ngam shim ïa phi, ïa shong lang bad ki kmie kpa jong phi, ngam dei ka hok ka jingïa jong phi. Phi la ïa mut ïa nga, ong ka. Ong u Sim Rynñiaw. Haba ong te. Ïa lada kumta te, nga kylli ban bud noh ïa phi. Ong kane ka. Kmie. Ong kane ka Sohryngem. Ïa u te Sim Rynñiaw. Ai mat ong kane ka Sohryngem wan kane o la khang i mei pa. Kumno ngan leh. Em. Ha, em. Na ba. Ïa khang ba ka jingïadei jingïa jong phi kawei pat ka. Ngim shym shong lang hato tu ka ïing jong phi. I mei pa jong phi. Nga ba shna kawei ka ïing. Te ka long ka nguh ata. Ka jingsngewsat. Ha, hani sa phi. Nga i berjaman te. Ha, te. Te ma. Ha. Mo. Te. Ynda. Ong, oh, kumta, kumta. Ha. La khang i mei pa. Ong kat u Sim Rynñiaw. Kumno la phi bynshong. U khun riewspah. Ha, ym ïa hap kyrdan. Ym ïa hap kyrdan. Balei leit phi khun ta. Ïam ka. Sohryngem ko thei ba bha briew. U Sim Rynñiaw ba phet ha khlaw. Hu hu. Wat ïam ai un shet kam pher. Shisien ka su un kynmaw hi do ïa phi. Ha u ka ïam, ha u hi ka sngewsih. Ki ummat jong u marwei hi do ki mih. Oh, law ba ri khlaw ba kynja. Shisien ka su ban pei ïa phi u kwah. Oh, dohnud jong nga hi do ka pang. I mei i pa jong phi ïa nga ha do ki khang. Long leh hi noh ei ban shong ryngkat. Lehse la shai ki sngi kin sa jaw ki ma, ki ma, ki ma. Kato ka dei ka khana ba kut jong ka Sohryngem. Ba ka kmie jong ka Kamsuk. Namar balei ka dei i mei pa jong Namar ma ka ka dei ka khun baduk. Kaba u Rynñiaw dei u khun riewspah dei. Ba. Hooid, ta ka daw ki hap ban ïakhlad noh. Wat hapdeng ka jingïeit. Te tu te. Ta ka sa phet noh sha khlaw. Ha, te. Te tu ong mane ba. Balei phi hap jingmut ïa u Sim Rynñiaw. Khun riewspah. Lehse hani eka. Lehse la shai shi sngi kin sa jaw ki. Kin sa jaw shisha ki ummat ne. Ari. To Bah Marcos, phi u rangbah u riewtymmen katne. To phi i ne em ba ka jingkohnguh jong ki khun samla ïa ki kmie ki kpa ha kane ka juk, shu buh lada ka kmie ka ong khun wat leit trei ïa u khun 600 phin sa. Ha, ïathuh lem. Kata ngam lah pyntiap. Namar ba ka jaitbynriew mynta. Hooid. Ki shu ba. Hooid. Ka jaitbynriew mynta. Haduh ki ksiew nga haduh ki khun. Ym lah ba pynïohsngew ha kine ki shkor jong ki. Oh, kim kohnguh shuh. Ai ba ïa kane ka tyndong. Hooid. Te ym lah ban pynkohnguh. Oh. Te nga da kine ki pyrshah sa rwai nga. Hooid, ka dei, ka dei. Hapoh surok. Ane. Ha kane Meghalaya. To. La i ki. Ka mut hangne. Lyngba ka jingrwai jong phi ngi ïa i ba ka sohlyngem ka dei ka briew bahok. Kaba sida. Ka mut ha ka jaka kat kata ka jingïeit ïa u Rynñiaw. Ka tang mar shen ong ka kmie wat leit ka mut ka hun hangta dei. Ha. Hooid, ka mut ka bha ba ka duh ïa ka jingïeit ban ba duh i kmie ki kpa. Oh. Te ka jingïapher kane ka juk ka long ba ki khun jong ngi kim sngap shuh i kmie. Kata dei ha. Oh, kata ka dei ba sngewtynnat to. Ka mut ka khubor lyngba jong kane ka jingtem jong phi. Sha ka jaitbynriew ka long ba ngi dei ban long kum ka sohlyngem ban kohnguh i kmie ki kpa khnang ba kan bha kan miat ka shongkha shongman. Ha ka pyrthei Meghalaya. Hooid. Ki la sngewthuh lada phi pynlait. Hooid. Ki la sngewthuh ni khynnah ha ki sngi mynta. Ka dei. Lada ki sngewthuh ki sngewthuh kita. Lar ki mut ong kata te. Ha, ha, ha. Tam, kane ka sohlyngem. Hooid. Shongkha shongman. Hooid. Oh, triem ha kane. Ka jingrwai ngan proof, ngan ai ki pyrshah. Ki dei ban sngewthuh. Ka dei. Ka dei. Haduh para pyrshah nga haduh ki ksui kon. Ki ka juk. Ka juk. To, ka juk ka la kylla. Oh, ka juk. To. Te sa kawei. Ïa ka sohlyngem kumto ngi la ïoh khyndiat khyndiat ngin ym pynjrong. Pleng phi naduh mynno phi la ïohi ïa ka jingdonkam kane ka surok. Ka mut kane ban mih shaduh sha Umsiang, ym dei tang Mawhati. Sha. Umsiang sha Sonapur. Ha, ha, ha. Phi la. Hooid, Jagiroad. Phi la rwai kane ka jingrwai la slem. Hangto phi la ñiew naduh ki SDO, ki overseer, ki engineer. Phi la ñiew ïa u khan ba u duna pisa, la shim pisa kylliang na Kong Er. Kong Er. Kong Er ka dei na Jaïaw. Ah, te. Hooid. Nga la leh ïa ka. Ka dei briew spah. To. Phi la, ngi dang pyrkhat ïa kita kiei kiei, phi la dep buh ïa ki ha ka thup jingrwai. Ïa hangne ngi ïa phi, phi dei u riewkhraw jong ka shnong Umkon bad ka Raid Nongtluh. Ha, ha. Te phi kane ka jia ruh dang ha kine ki snem ba la dep phi la i hi. Une u surok la sniew katne katne. Haduh ba iwei long kmie nangne na Umden. I kong Bandas Syiem. Bandas Syiem, ha. I hap ban shong shah thngan da ki taïew ha sor Shillong ban ïoh ïa u surok. Dei. Hadien kata ki la ai sanction mynta la sdang ban trei. Ha. Phi kmen ne em mynta ba la sdang ban trei? Ani. Ïathuh lem ni ki paidbah. Nga la i ba ka sorkar. Ah, sorkar ka la leh noh, katno ka bida scheme ka la leh. Hooid. Nga la sngewkmen. La sngewkmen mo. Ah, ha kane phi kaba. Ka mut kam dei tang ka jingrwai jong phi, i kong Bindas la leh ka kam. Te ma phi ka jingrwai jong phi ruh ka la her sha ki shkor jong ka sorkar. Oh, te. La long kam mynta. Oh, kumta. Te, khublei shibun. La trei ïa u surok katne te. Oh, te katno, tang katno la suk paidbah shane bapli. Ka kit ka bah. Ai nga sa kawei. To, ka to, kru piong. To, rwai sa kawei, to. To. Ïathuh ka kyrteng jingrwai. Ah, to, to, ap, ap. Hello, paralok. Kane, ba nga ai tem ïa phi. U surok ba mih na Khrikhanan Nongpoh u leit sha Phang Mihngi ha Mawhati. Ha sngap ba ngan rwai. Ka jingrwai jong u Marcus Rynshon napoh ka Raid Nongtluh. Paidbah ki pan u surok ka sorkar, sanction katno phew hajar. La wan SDO, oh, overseer, la biang ong u engineer. Tu te la poi surok PWD hapoh ka shnong jong ngi. U te u mei peit shaphang ngi, u ïa shem bad surok Mawhati. Nongtrei i ki ïaid o ter o shi ter. Nyngkong la phati i baher. Rukhmat jong ka raid u leh kan ba mon u phati shuwa ha ki nong um kon. Jingtrei ki ong nang sah ka jingduna ka sah ha shiliang umta. Umta ka mane. Nangta ki leit pynbiang pynïeng ki paia um myrsiang. Ap, ap, ap. Oi, jai. Tu te la ti ka khyndew ka mati. La phah ki dkhar de swali. Baroh arliang pynïeng ki paia jingkieng um myrsiang bad umta. Ba ar la trei ki nongtrei nar, la trei ki tymmen ka siwar. Baroh arliang ki pynïeng ki paia jingkieng myrsiang bad umta. La phriang ka nam ha ka pyrthei ka shngah ka um phyrnei le paya. La wan SDO u la wan thiew 150 phut jingjylliew. Bah Khan u ong la duna ka pisa ha i kong er u leit tyrwa. Katto te la suk ka leit ka wan jingkieng ba kyntrak i Bah Khan. Te nga shait tip ba phi khot ïa lade, phi sin ïa lade kum u khun khatduh ka mariang. Balei phi ong ïa kata? Ïa tu la mingi. Kaei balei phi ong ïa lade u dei khun khatduh ka mariang? Uni mo, ka saitar. Pynphai saitar. Pynphai kata jingtip. Ka saitar. Hoi. Jong khun khatduh ka mariang. Hoi, phi da thoh hangto, hoi, ito. Khun khatduh ka mariang. Ngam lah ban len. Hoi. Te wat bishar na on bishar pat ïa phi pat. Balei phi thoh ïa kato? Kane long ba uta u long tiam la ïap u. Utu pa ka diang sne. Te ki pynleh ïa keiñ. Ki myn ba to biang ïa kata ruh. Paralok tiam. Naduh headmaster ka ong kon. Hoi, hoi. Biang kumne leh noh. To thoh hangto khun khatduh ka mariang. Khun khatduh mariang ka jingmut. La sngew kine ki panah ki pasan. Ne kam long te phi. Te ong tu boi panah jong nga. Pakna. La dap ïap shuwa nga te. La ma kane. Balei thoh ïa ka saitar u khun khatduh ka mariang. Une dei u panah jong nga ba thoh ïa kane. U pakna jong nga. Ïa. Haba la thoh u. Ban pynlip ban leh ba la re. Ka dei. Da u pakna de phi. Ka dei. Da. Te ha kawei ka subject. Ngong. Ari, ma nga dei u khun khatduh mariang. Nga dei u khun ba khlem kpa ma. Hata wan ka phi. Te kine ki panah jong nga, ki pasan jong nga kine ki. Mena masan lane ki pakna ki mong ka mynsiem kdiat. Ka mariang, ka mut ba ka don hi ka daw na ka liang ka jong phi. Ne pynsah ïa kata, dei. Dei. To. Te lada ngi i ruh khun khatduh ka mariang, lada ngi ïakren ha ka lain ka tem ka put. Ka mut ba phi la dei u khatduh te nangne na thaiñ jong ka Umkon lehse ba nang ban tem ïa ka sitar. Ka Nongtluh. Ho, ka Nongtluh hi baroh kawei. Ho, ho. Kylli sini baroh. Ym don re ba lah kum ba tem ba nga. Ym don re. Ym don shuh. Te teng teng don ki bru ba pasi ka jingrwai nga, jong nga ka don thani. To ngin sa poi ha kata mo. To. Te ïathuh ïa ngi. Kumno phi sngew ba ki khun samla jong kane ka juk jong ngi, ka khun samla ka Ri Khasi, kim kwah shuh ban sngap ïa ka jingtem barim baja, kaei ka daw? Ai, kata te am u khia kane mo. Ka jingpyrkhat. Te ta u rumen ruh ba lah phi ban pynsngap. Lah pynsngap te phi. Pan syrthuh. Ym lah re. Ym lah shuh mo. Ruh ine sot la ngem ba nga ke tang ki pyrsi. Shen lah phi ban pynsyrthuh. Ki ïa lait ki. Wa ler kam tamu. Sha kawei. Mut kim kwah shuh ki jong barim baja. Ha. Ki la beh stad ka rong phong. Te. Kata phi. Oh, hoi, hoi, hoi. Te. Te mynta ngan leh na khyndiat, khyndiat mo. Hoi, to rwai. Tu bong phi. Hoi. Tu bong phi. Nang don me halor, nang don me halor ka sot la ngem ong phi se. Hoi. Ai se. To, te. Ba bong ha ka phone. Hoi, hoi. Tu masim. To ngi sngewkmen hangne ban ïohsngew i Bah Marcus i la pynkhreh sa kawei ka jingrwai na ka bynta jong kine ki khynnah jong kane ka juk. Te sngewbha ban ai ïa ngi ta jingrwai Bah Marcus. Pyrthei surok ki ruh mynta ba dap tangka ka pisa tangka. Ka duti muja khynlut khynraw ta da la lit saw. Rong la ta hi i hak i ha hak chat. Udar kynlan ki ruh ha mat ha bok. Ba ki kini ki ruh do ba ka bek. Ba ka akor jli pynpek. Aslok akor nongkok. Pyrthei mynta ki ïa shim kha, pyrthei shynrang ym bom thikna. Shim ka chu jori ki do tang lai taïew. Pra boi le sa tu. U chu u khon kynmaw re ki mare mariang do ki man ka si ka kum ka kum ki nongsohra la bun ki khon do ki ba khlem. Ta, ta, ta. Khublei shibun. Ani ngi sngewkmen palat. Te. Te, ki la, i jngai ki ba. Ani. Nga sing, nga sing, kema kos ni. Ka dei, to. Jam riu. To. I, to. Katto shaphang ki sur tem ki jingrwai ki jong phi, ki lai tylli ki jingrwai phi la ai, ngi sngewkmen khublei shibun. Te lai ong phi te. Nga kwah ban sa kawei pat ka phang. Katkum ka jingtip jong nga, phi, phim dei tang ba phi long u nongtem bad u nongrwai jong ki sur tynrai. Ha, ha. Ngi tip ba phi dei ruh u kobiraj, u nongai dawai Khasi kynbat uba shyrkhei. To, ha. Phi lah ban ïathuh ïa ngi kiei ki jait jingpang kiba phi sumar. Ka jingkhlieh. Hoi. Ka jingkhlieh ba dap shadem. Hoi. Ka dun kumar sha kpoh. Hoi. Te lane kaba ha ka last kaba trim ha. Hoi. Ki nong Shillong ki wan ong ba tang katu ka pang phareng ki bleeding. Bleeding. Katu kaba ma bha. Jingpang jong ki kynthei, hoi. Oh, theh snam. Hoi. Katu kaba ma bha katu. Hoi. Kim don ba lah shane pa ka area. Te phi, phi sumar ïa kita. Kylli baroh. To pynïathuh lem ïa ngi. Kiei ki jait kynbat kiba phi sumar na bynta kata. Ka don. Kiei ki ïathuh lem ngi. Kiei ki jait kynbat kiba phi. Hatu. Ho, ki jyrmi ki kynbat aïu phi sumar na bynta kata jingpang. To. Tyndir siar. Hoi. Thoh. To, to. Oh. Hoi. Tyndir siar. Hoi. Ba katu ka lamhong. Hoi, lamhong. Te ba katu ka u khumbet, Hoi. Khmat Sopet ong ki. Hooid, hooid. U Sopet ne te. Hooid, hooid, nga sngewthuh. To, ade la dep te nangta. Te phi khleh ïa kita ki dawai. Oh, ngan. Kynbat. Te u Ryntluh, Ryntluh. Hooid. Ym dei Ryntluh hangne. Hooid. Ryntluh, Ryntluh dawai. Dawai, hooid, hooid. Te nangta. Ai 40 tyngka. Ka la mohong la dep ong mo. Hooid. Te. 40 pat u lai sha Maka. Hooid. U lai sha Maka, Ramahong, nangta uwei, u Rong. Ryntluh. Ryntluh, hooid. Te, tu nangta, so, Tyndirsiar. Tyndirsiar, hooid, hooid. Long ïa kita ki kynbat. Phi leh. Ïa kita ki kynbat phi khleh lang. Phi shet, ne? Mix lang. Hooid, phi shet. Ha. Long ha ka shongkha shongman, lane ha kane ka jingai dawai ka jong phi. Ha. Kaei ka khubor, kren da kaba shai kdar, kaei ka khubor phi don ban pathai sha ki khun samla ka ri. Shong ha. Mo? Kane nga lah ban. Bah Markus, kane ka dei ka jingkylli kaba khatduh, kaba shong. Ha. Shong. Kane. Hooid, ta. Kane ka sap ka phong. Shong, shong, ta. Ba ngan leh mynta. Hooid. Ngan ai pateng. Ïa u jaitbynriew. Hooid. Hadien para pyrsa haduh ki. Ha ka tem ne ha ka jingsumar? Kata ka tem ngam lah ban ong mo. Ka jingsumar pang kane ban pynduh. Hooid. Te ka jingshitom u jaitbynriew ha ka pyrthei. Na Shillong wan beh ki hangne, ha nga. Naduh mynshuwa wan beh beh shitom phi. La kaei ka jingkyntu jong phi ïa ki khun samla ka ri? Nga ngan ai ki. Hooid, ta sngewbha. Ha. Kaei phin ai sha ki, long kin leh kumno ïa ka sap ka phong ba phi don. Ka sap. Phi don ei ei ban kyntu ïa ki khun samla jong ka ri? Nga ngan ai. Hooid. Nga ngan ai. Tun ba kata ka long ha. Kat kiba kloi ban wan sha phi. Hooid. Shong ha ka jingmut jong ki. Hooid. Ai se. Mama ai se ba. Hooid. Katu ka sap ka phong jong phi. Hooid. La ka tem la ka put, la ka siaw ne ka jingrwai. Ne. Ka sumar. Ka sumar atir. Hooid. Te. Phin ai beit. Phin ai beit. Ai te long se ba. To, khublei shibun eh, kata ka dei ka jingai jong phi ïa ka jaitbynriew. Ha, ha. Ba kloi ban wan sha phi ka mut phi ai beit ïa ka sap ka phong jong phi. Ha, ha. To, U Blei un kyrkhu to. U Blei un kyrkhu ïa phi Bah Rynshon. Ha. Ngi sngewkmen shibun eh ba ngin ïoh wan ban ïakynduh ïa phi ha kane ka shnong. Te nang shait nang khlaiñ U Blei un nang kyrkhu ïa phi ïa ki por ban wan baroh. To, kumne mo. Oh, ïa phi kin tin. To, to. Te, bad ki ïakynduh ba ym tang kine kin. Aha, phai shatai. Te, ym tang kine. Hooid. Hynrei, la sha shisngi, nga lambar phone phi nga la ïoh. Hooid. Te sa wan phi. Ka don hi kam khyndiat na bynta jong phi. Ka don kati ka loba. Hooid, hooid. To. Shatei ngi leit. To. Shisien ka sngi. To, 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 to. Hata lei. Balei phi mut ban leit wad da ka soh lyngem shatei la ba? Ho. Nga ïohsngew beit ka nang pah hu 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 ym to. Ho, te. Te. Namar ka soh lyngem ka long kum ka lyngdkhur kaba heh bha. Ho, katu ka. Ha. Ka shoot da ba beit hai dwar ra ïap hanan. To, to, khublei shibun eh, ngi sngewkmen shibun eh.